di AKASHVANI Shillong ke kubur ban puli di kasan jana kimat berkongsan jo ke kubur. IT Menteri Rambak ke Meghalaya Konrad ke Sangma ia ke cek ke bandri kulur tengka syaka Nazareth Hospital Shillong. Ban penkriat la deja badan katma penlong katnat Civil Defence and Home Guards da ke air raid precaution mock exercise ha Meghalaya. Pelibat pelat ba ka Meghalaya ia ke rensan ke Kerpang ke ban kemi Kerpang ia ke jeng penek pensak bat jeng sumar ki klau adong ha ki Shinong ka Meghalaya Community Conserved Area Forum. Bat permi jeng maham katnat pulit jong Ribhoi District bat kentui ki pat ba ban kiar na ke baba mi ki tet klau. Ki kubor ki bapnia. Menteri nang ba ka Meghalaya Konrad ke Sangma ula IT ia ke cek ke basiklur tengka syaka Nazareth Hospital Shillong da ke jing tmu ban kentiu bat penbha ia ki jing ai jing sakri ha ka jing ai jing sumari ki bapang basitam kham tam mi ki bri ki baduna ha ka yok kot haba ai jing kran ha ka por ba u IT ia ke pisa lembah ka cek menteri ramba ulong ba ka thong bat ke jing pai khmat Kerpang jong ke sarkar kalong ban kentiu ia kalak ka kot ke khia wat apdeng ki babun ki jing e ki ba ki lat ai jing sumar ki kendu haba pensyal halor ke jing sedang ba ke jing sanduri ke Meghalaya Health Advance Policy menteri rang ba ulong ba ka ni ke senjam kalong na ke bentaban penyo e kalat jing sumar ke balak ban ai jing erap bat ke baduna dor sekipat ba bat ia kani ke sarkar kani trailang bat ki hospital ba per menteri rang ba ulo kentui ki jaka ajing sumar ban yai biteng ha ka jing sakri ki jongki da ka jing i jing solem ba ka jing IT lut Cucu menteri rang ba ulo banjuru halo ka jing dan kami ki hospital ban kran ba de pli jing mud apdeng jongki tang ban khampen ba ya ka bet ka biang jongki nong pang ki bawan ban syak sumar hendai ban penla ru ya ka jing trelang ha pedeng ki nong ai sumar ki bala pentibet Kerpang ha ki rukom ajing sumar ba per ka Directorate of Civil Defence and Home Guards jong ka Meghalaya kala penlong ia ka mock drill halor ka sim jam ia da ka badan kam ban le habaja ka thma dai ki jing ther ki banasun kata ka air raid precaution hanen ka si Shillong Joint Director ka Civil Defence ubalong ru Joint Commandant General jong ka Home Guards MK Sangma ula pentip sikila patai kubor ba nakadaw ka jing kim kapor hadian bayo e ka jing tip ban le ka mock drill la penlong no tang ha ki katuk ani ki jaka ki bala jit bat ia ka drill ka bakham banya kaban la ban kuntup ya bun ki benta jong ki jing hikai da ka jing trelang ba katnat pulit katnat ka kot ka khia katnat PWD bat ki pa nong song snong latmu ban penlong kham hadin khnang ban pen khlan ye ka jing long la khre ha ka mock drill ka bala penlong ka sngi la pen sawai ki siren ha ka por nri siteng jan mit bat la pen buat da ka jing penlip ding electric ka ba ar minute usang mau loong ba ka jing tmu ka bala penlong ia ka te ka mock drill kalong ban pen kre ia ki kenuan ai jing ya da bat iki benta ai jing sakri ha ka por badan kam kerki ha ka khep ha ka saw ka sian ka West Giant Hills District ru kalai shimenta ka te ka mock exercise ka bala penlong ha ka jila barok ko wai bat kala penlong ha po District Library Auditorium Juwai Balapanya da Deputy Controller jong katnat Civil Defence and Fire Service jong ka West Giant Hills District. Kendiap tayo hasuan penlang ik jing pli ka Model Degree College hakasnang patharkma UMLE ke Jirang Constituency uba asos tene sotun rengkat baki sarkar na kitna trikam ki bekentup ka PWD PHE ka Meghalaya Energy Corporation Limited bat Block Development Officer jong Jirang nen kasi kilali jngo ka college ban penlong ka jing jurip ki kam ki berangsa ha ka jing tei khnang ban penbiang purai ki benta ki bampat dep haswa ka sipli haba keren ni kinong patai kubor hadin ke jengelang sostene so atun loong ba kathong ko bakongsan bola khot ik jengedan ka lang ki he officer jong kite kitna sarkar kalong ban penti kena bala penbiang purai ki jingdan kambaro ha ka college haswa ban pli ka lakmi lenti batang sudah pli ka college ki kam ki jam bat ki kelas kin sedang no ha kini ki bna ki banwan kani ka kubor kawan sepi na ka AKASHVANI Shillong
Naka AKASHVANI Shillong mentang ini beteng biang yaki kubor ki berangsa. Kajela Meghalaya kala pli bat plat penpa ia ke state level forum ke benukong jongka nak benta ke jeng penek pensa yaki jaka ki belari tengkai de ki jat benriu ni ki sunong ki thau bo per ha ki jing dan kamariang ki bela tip kum ki community conserved areas ni CCA. But ia ketika forum la ai kerteng ka Meghalaya Community Conserved Area Forum MCCAF. Kajing thau ia kini kerensan la penbena ha ka state level CCA convening workshop ka baar ka bala long nim kasi ha ukyang nang ba auditorium jong school ba ni hu Shillong ia ka bala penlong da ka Foundation for Ecological Security kata ka FES. Hakati gelimpung ke bala long nim kesengi la sakhi ke jingwane shimenta ki nong mi khmat na ki sao pu atli ki CCA ki bedan hakleng ki pratli ki block jong ka East Khasi Hills, South West Khasi Hills, West Jainti Hills, East Jainti Hills but South Garo Hills. Ke MCCA ke balong ka rensan ke benukong ha Meghalaya ha kaliang ka jingri tengkai ki klau adong ha kisnong ka dan ha kai ka thong ban pensler bat plelat ke jingi samar kaliang ki jing tim ka jingi trelang ka bakham khlan ki kendo ni da ki bakumju ha ka bapne pensa ki klau snong bat ka jing itu bat jing kersan ka bala pen khlan ha ki sin jam pene mariang ha kisnong ki thau. Katanat pulit jokri boy district la peni ikajing maham ka bakentu iki pat ba nong song snong bakin kiar na ka baba mi ki tet klau ki bala ban long ki ba long bi ya ki bala julet khet ja ki pat ba klem de itu bahai ujat tet bat klem ki sin jam yada ya kani ikajing maham la peni hadian bala yo jing tip badan ki brik bala yo pangjur badan ru ki bala klat no hadian ba ki ba mi ki tet klau ki balong bi. Hakajing pelat kubor na katanat pulin Superintendent of Police jong Ribhoy District UVS Rathor ula kuntu juri ki pat ba bakin ai kajing trelang bat ula banjuru alo kajing don kam ban lewat mar ya kilat ai jing yarap ki bajan tam haki PHC ni CHC ni kiwi di ki jaka ai jing sumar la don kibri ki ba peni ki dak kishin jong kajing shitam hadien babam ye ki tet klau khnang bakin yo e kajing yarap hakapor ka babiang. Ia ketop ke bala sak khana pateng ke badan halaban ia ke bala tei ni duk kapor ke badang sensar ki pareng haus nam kat kandai spak lai pun riu la snapen bha bakan tre kambiang bat la pli ka nim ke singi ha ke jingelang ke bakerpang ke bala wan ye dan rengkat kinong so senong jo ke laban bat madan laban la palat ia ka prabu snem bakate ketop kala aji sakri ki pat ba nong song snong bat nakadaw bakala rim bat kala tor kila dan ki jing pay ki jing sarang ki pipe ki bala jren habun ki benta u MLA kala ban u ba san bor sulai la pli ketika top kabala dep snapen bha da ker kompun kabala pentamai ha kabala bujli da ki pipe ki bethamai ha ka jing lut kaban riu klur tengka hapok ka amrut mission kaban sam sabaro ko bekesnong. District Commissioner jangka West Garo Hills District Vibor Agarwal ulakhat penlong ya ke jingelang jangka District Coordination Committee halo ke jingpen kre e kilat jingerap bat kilat ya dana ke jingslei na ke benta ke jingwan ka Southwest Monsoon arajal arpusan hakani ke liur ya ke jingelang la penlong ha Circuit House tura nim ke sengi balang habasdang ia kajing eta yetir Vibor Agarwal lo ong ba habawan kajing slei ba kajing tua kandau kawai pakawai ke district kadai ban long kabala penkre ban shim ki sin jam ki badan kam ha ki bakum ki tiki kep bat ru ban kam pan bhasu su ki lat ai jing yarap bat lat jing yadai ki pat ba ka sarkar India leng ba ka office district social welfare officer East Khasi district la penlong ye limpung ai jingken hapo ki atli ki scheme na kabanta ki bri ki badan jing dunah ki department kata ka assistance to disabled persons for purchase fitting aids appliances bat ka scheme Rashtriya Vayushri Yojana hausu sutham auditorium jong State Central Library Shillong khnang bakan long ka ban ai jing yarap na kabanta ki bri ki badan ki jing dunah ki department ka tu ni ka khubor lakut ka balawan sapi na ka AKASHVANI Shillong ha ka por prabaji ni so pat ka Delhi station na kabanta ki khubor ki banwan naka